How she spotlight 0.1 megahertz kani kadai ka AIRFM Jong P. Kublay pi baro ki parlong nosngam. Hagani ka por ngin walam sipi ya ka program ka bakerpang hakabe day ban ka pomblang Syiem lani ka bangi juyete pai ba da Ka Shad Nongkrem. Tin ningkong hakabe day bat kani ka sngi na kani ka studio ngi ai kublay ka pomblang Syiem ni Ka Shad Nongkrem ka basuk bakmen pi baro ki parlong nosngam. Parlong baro hakni ka por ngini sedang ya kini ka program da ka bangini sap shoy ka jingwa jing ba Chosterfield Khongwir bat ki parlong Ka Shad Nongkrem ya kini ka jingwa la thau di ba Chosterfield Khongwir. Jong ka Balajied Sing Hima Khyrim Halan Bung Ying Syiem Temptation Rang Making Men Ki Shad Ahmad Pelau Katuan Ying Sa Yurios Ngau Singkat Hakarim Ani Baro Kiyalum Kibriu Ulu Hajar Put Upai Kari Eleng Kipoi Hatani Kasih Ka Shad Nongkrem Hantay ying sat mi usim ukni Makraw batri haringkat kini Irgan burang nagaleng saudang Kenjay kisyong Likan ating kong Dunia duken narisan nangtay Iput kitem suling esadhay Ano pensyon kung kani shisha Shad pini Kirang kensai sempia utuya Pasti ki shad lem cili berwa Kani Ka Shad Balajied Sing Syiem Di angkas dang na posh nong nongkrem Itu ki poshong ki sim Shillong Ekum taken bakas tang ningkong Temptation rang hati yang Ibu iping badai syong spat Haki sur sing kisut tang muri Kishad kikmen pen polarity Kadu nasor bananong kendong Kinong knikay bakike saudong Ami hasmin ken shisin shisnem Ami kalong ken Ka Shad Nongkrem Pilayo somentan ya gajing rai Ka Shad Nongkrem blathari ba Chosterfield Khongwir bat blarwai di ba Chosterfield Khongwir bat ki parlong. Ban bhagi Syiem long Syiem
ban suk ubakrau, ban bha ukhun uhajar, ban he ka lenti ka duar, ne ka yau ka han. Ka Hima Khyrim ka jupendap ya ka niam ka rukom, ya ka ngo ka dem ba shisien shisnem, kumba julong nadu ki por jong ka Hima Shillong, ka Balajied tip da ka Pomblang Syiem, lani ka ba baro ngitip ha kum Ka Shad Nongkrem. Kani ka julong ha ki sansngi, kata ka sedang ha ka sngi pomtia, ka umni, ka yodu, ka lingka bat ka pensing. Henry Hashua kini ki sansngi ba penlong ya ka ngo ka dem, ka kenya ka kriam bat kum joru ya ka shat ka kemen, ka jingpen kre ya ka kalalong kam shua, shu Hashua ban poi kita ki sansngi. Parlong hakani ka por ngin yo sngo menta ya ka khubor na upa Dr. Balajied Sing Syiem, Syiem ka Hima Khyrim, haga bede ban ka Pomblang Syiem ne Ka Shad Nongkrem arhajar khat khandai. Mentau Syiem arter khandai. Sesien ka Hima Khyrim ka penkre. Ya ka ngu kedem ka besisin Syiem ka bang ai hu pletre kan rat nong tau nombu. Ka Shad Nongkrem. Ka le niam bat Shad ka Hima Khyrim. Hasmit ka ban long ha kan riu ban nyau trek unai wieng mentau penai. Jo Syiem arter khandai. Ban sa ban ne kirti hok ki blabu ulong chwa mon chwa. Unyi ukong jongi. Haba pelong ye Hima kumba kla yo hukum. Na pletre kan rat nong tau nombu. Lemba ulai Shillong. Bolong kunyi ukpa jok Hima ba i jongi ka Hima Khyrim. Bolong urungkau basa unong ri unong da ye Hima. Da ka hukum ulai trai kan rat nong tau nombu. Knang bak Hima jongi kan don kan sa kan ne. Kasenjar kan khadar rengkat kan nyam korkom. Kumta haba pengkre ikane. Syiem ka darbar ka jongu. Ki bu ye kesni ka ya. Bun brai shwa ya ka kam. Bat ye kane ki ai ka jing tip sya barot sudong ka Hima. Ban tip ki kun kajar. Bakin pengkre bakin lum yau senyang bun hai. Ban ye no sya ka jing don kam jok Hima. Knang bakin pendep ye ki jing kam ki ban ktaru ye ki jing lut na ka menta ban penne pensa ya kini ki jing pengkre jongi. Namar kane i pentip ru ya ka khubor si khun kajar narang plang ran rasong kiba lum ya utrau plang bar wara smit kum ko jing pengkre nagamta ban sop ya ging sat nagamta kani ka jing lanyam shishu nalor kata utrau wanru nagra tayang hari boy bat yutaru ni lum lang bat khat pat ya gi khun kajar jong krai nombri lembau londo bat ki menteri jong krai nombri bakin kento ya ki khun ki ti jongi na ki snong ki bahap pokran ri ban wan seduan yang sat ban ya ping plang ban pengkre ya kene ke jing sop habal dep kene ke jing pengkre ya ke jing ping plang ban sop yang sat ni ai boru ni pentip ru ya saudar bat kirang ba no kit kam jok snong spit kiba lum ye ki khon kajar ban ya wan ya sop ya ging sat na kamanta ban pendep ya kam kumbajulong kurkom ba khon kajar snong spit ki le ikani hablep ka sop ya ging sat na khon kajar snong spit ka si bo but pat rung ki dulia kan masdang ya ka tem ka put ka jing pukre na kamta ka nyam bar ka shat ka kamen ladep kani ni salum ken ya ki bakrawtri bat i khot ru khon kajar ki banya simanta ha ki kam ki ba per na kamta kini ka kam ka bakraw hablarep kini baro kijing pukre spoy pat ken sakasngi jong kijing penkhu ji ki bom kising bat ki tiar bing penakam hakale nyam jong ka Hima bat ya kani ki khon kajar ki wan pendep raba rengkat begitu lia ya kata sai bom saksing sai tar hadin kata pat kisa bo sngi pat ban kento ya ki khon kajar jong rai nong pri bar kasong sebet kenyawan da kamenta kasut dakha haka si pamtia bar kasumni bat khon kajar min miet ki osngo ya tem bom tem kising nyam baro haka ba sebam ya ka kapya rengkat using bo usiem ki property pat ki shat ya shat ko hafru haslur jong yasan kisi bobut kasni lengka kilong ki bangile nyam rengkat ka Pomblang bar ka shat haka sni yodu kadon ka Pomblang yodu bar ka shat sendrang bat haka sni bobut kasni lengka kadon ka shat kentai shat sendrang
perangkat kapom belang iki langsla berkumju iki belang iki wan ngi Shillong berkira jok hima hadir kata kesini berbuat pat kesini bersing ni sependap iki darwas lah apa ngi kinya gus nyang nagamta kaleniam bat buat pat tersyat ko Jong Syiem bat ki bakrau betul jok hima bat haladap ki sesyat sodong beki kun kajar ki bala penkut beki ya ka hadu ke step mulong tang step apa mi kesni bisa serangnya bagi kam dan ni hak ni kam i pendap nang tengah bestang jabukut ya kejeng pekre dalam taban penbiang ya kengu udam hoblai terkerat nang tang nombu dalam tak bahagiat hima berikun kajar penyo ya suka sany berkapohu bahai Pilayo ngomentan ya ke kubor na upaim Dr. Balajied Sing Syiem Syiem of Hima Khyrim hagabide bat ka pomblang Syiem ne kan Shad Nongkrem arhajar khat khandai ini sngapa mentai ya ka skit sing padya da ijriem khar ngor bat ki parlong Ngin pen ko de program da ka skit shat masti ya ka ba ontem da ki dohalia Jong ka Hima Khyrim
Nilayo ngomentan ya ka program ka bakerpang hakabede bat ka pemblang Syiem ne Ka Shad Nongkrem. Hakabede bat ka ne ka sngi na ka studio saisian pan ngi ai khublei Ka Shad Nongkrem ne ka pemblang Syiem ka basuk bakmen ni phi baro bat ngi kermen ba Ka Shad ka kemen hakane ka sngi kanlong ka bayai bet yaranti ban kanlong ka babit ka babiang. Kane ka program kala wan japi na ka AIRFM Jong.